Pangaban ay ching slur Siaw siaw hang ta pangampasyaw. Kajing puli na kitab u Amos nang itu lupa kalanang bapra kan khat saw hadu banyo hasngap ikani phi ki bathombor ki bakardu bat ki bapenyap iki raitong jongkari phi ki bakali lano shaw nai thamai unsap bangin yo dino yaw keu bat saka sabat padde bangin dub yo terwadi yaw keu bangin yo penduna thau ya ka epa bat penhe dor ya ka shekel bat le thok da kita rajur bom hong bat ngin yo ban thiet iki baduk da rupa bat ya ki bakardu tang de ki juti sijur bat bangin yo di yo skop keung utrai las mai da bura mujakom dalai leiru ngam om kelet ya kanu kanu ka kam jengki kaktien jong utrai kajing puli na kishti banengkong jong Paulus bakhud sya Timotheus kalenong kabaar kadakhat kabanengkong hadu bapra ko ba ye nengkong ngaken tu ban penlong kijing kerpat kijing duai kijing yasaj lam kijing aingu na kabenta ki briu baro na kabenta ki sim bat kito ki badon na kabohor khnang bangidup la ban em kajing em kabajar-jar bat kabajai-jai kabaru blai bat kabadon buram na dong syadong kani kalong kababha bat kalong kabala pediang subha khamat ublai nok pan em jungi bakwa baki breu barokin la em bikin yo kajing tep ya kajing shisha na badon wei blai bat udon wei siang hapedeng ublai bat ki breu ukres jisu balong ubreu bala IT yala de kum kajing suspa na kabenta baro kasaki bala ai hakaya kabadai na kabenta kani lathong yanga unong yalap badu apostol ngai thoi kajing shisha ngam lam ler no hikai yaki gentle hakajing yad kajing shisha ngadakwa haman kajaka kirangba kinduai da kabara shejrong yagi kiti kibakhoj klem jing bitar ne jing yania kaktien jong utrai kajing puli na gospel bakhut kat kum Lukas kalenong kabakhat riu kadakhat kabaningkong hadu bakhat lai ha kata kapor ujisu laong halaki senran ladon wei briu baruspa paladon usordar palawan lam hau ye kijing mudoi bautau sordar wale lutphut ya kaspa kaphau jong u tula pha khot ye u wat ula ong ka kani kabang yo sngew shphang jong phi ta jing khen ye ki kam sordar jong phi namar phim la shu banlong sordar teu tau sordar ula ong haladi ngan le kumno namarukan rat jonga unsa shimno e ki kam sordar nanga panpu ngamla pan khrong ngale ran atip kumno ngan le khnang ba ki bre kin pediang enga haki yeng jengki haban weng no enga naga kam sordar kumta daula khot yo wei po wei bakit ram hau kan rat jong u ula ong hau banengkong kan no pikit ram hau kan rat jonga la jubam si spakmon kampniang olip tula ong hau shem ya ka kot jing jin ma jong phi mata shong kloi bat tho san pho nang taw la ong hau wei pan ma phi pat kan no pikit ram la jubab ya u si spa manu keu ula ong ha u shem ya ka kot jan ma jong phi patho pra phau u kan rat lai ro yu taw sordar bom hok na ka banta ka jing sian ti jong u na mar ki khon jong ka ne ka parthei ki kham shalak halaki kam ban ki khon jong ka jing shai ti kum ta nga ong ha phi to panya dialog ela de da ka pandan kam ka spa bom hok kum ta habakan du no kin sapdang e phi ha ka yeng bom judu utau bale hok agi kam barit baria ule hok ro agi kam bakrau beruta bom le hok agi kam barit
nam le hok ru hakikam ki bakrau tilada pilalong ubom la ban shania spa bom hong uai ban pen kham tia pi ka spa ba shisha balada pilalong ubom la ban shania hak ba yade bat ka jong wei pan uai ban a happy ya ka bade ga jong pi omdon chakri bala ban shania arngut ki kanran namar isi ya wei ban e ya wei pan lani unesha ya wei bat uni ben ya wei pan phimla ban chakri yu blei bat ya ka spa. The gospel jong utrai